Dapat bat perlok baru ma akan ka video ngakwa ban keren halor ka negari khasi jongi. Ka negari khasi ka jongi am kalong kum kirashat ma kirashat. Tahaba urashat usha bam kruny suki un sakalon na hadian ma undala bam ki kruny anda ula lut. Negari jongi kalong kum tagen kum une urashat. Ki kruny ki bam baik ki ale baik ban bam ya u ne urashat ma ya kan negari jongi. Kendiat kala bam. Ndra yakini ki kruny nyimla ban penyap yaki. Ngisu penki baik man kapur. Abangi penki ini ki kruny ki bapur lane ki basop ki babam ya uni rasyat. Ngi penki kamut ki hap no. Hendrai hadian kat to kat ne kitu ki kruny bang nyimla ban penyap ngila tang ban penhap yaki. Ban penrandian iki hendrai kitu ki kruny kidang im ki yale biang ban kiu ban bam ya tu rasyat. Balai nga ong kumta na marba habang imla ban penyap ya kitu ki ju ki kruny kabamut kitu ki ju he ki kruny ki bam biang ya une ursyat namar balai ngimla ban penyap ya ki ngisu penki hendai ki suhap hendai hadian pat ki kiu biang ki ju he ki kruny ki bam biang ya une ursyat kabamut ya kari ka jongi kumba phila yu i hakine ki sni bala dep pat kini ki banai ki bala dep sepang ka jingkren ben bat ka jingkren penyapai penyapra hapdeng ki khasi tau dei u sonil dio dikharma utu dei ukruny kemi ken ba kwa ban penpra ya une orashat khnang ba ki wei ki kruny ki suk ban bam ya une orashat kine ki kruny kemi ki buon ba ha kane kari ka jongi ma ya le ban penpra ban pen sapret ya kane kari jongi ka bamut ya orashat ma kumbanga ong bakari ka jongi kalong kumarashat ya le ba ban penpra ya une orashat khnang ba ki wei ki kruny ki suk ban bam ya une orashat